Ko ki para syakri hau try kan ongut na pleng jonga bo jong pi ha kan ka klimat ka bamanta ki bo kloi ban singap ya ka jing khot ka jong try ha ka jing im ka jonga bo ka jong pi ha bo try u khot ya ka jing im ka jonga bo jong pi na banta ka kam ka jong u ki bo ong ba try nga hang ne penon kam yang na banta ka kam ka jong mi ne pi chu ai down ne yo try ha bo try u khot ya pi o ngalong ka ba kumta ngalong ka ba pop ngalong u ba pop ngam patla ban le ka ne pi chu ai down kum ai down Jeremiah ne ngalong badang kena oh ye piu Jeremiah bo try khot yu ong nga uchu ai dau ngalong badang kena ko try la pi pule no Jeremiah kala nong ka badang kong ka khot ka ban rio ko ong kum ne ngate ngala ong atrai blai hakmi ngam nang kren na ba ngadang kena hakmi ngam nang kren ong na ba ngadang kena kini gede ge jing ai dau ka jong Jeremiah ha bo try khot yu henry la pi pule na do ka khot ka basan ka kiten ge jong blai ko ong kum ni haba ngampat penlong yami haga kepo ngala itu yami mat haba mempat mi naga kepo ngala penkentang yami ngala tung yami banlong unong ya tu lupa ya ki jaj benrio ong ka kiten ge jong blai utrai haba Jeremiah umpat mi asla jen ka perthai ula dap ban itu yu ula dap ban tip yu naduk ka kepo ka kemi ula dap ban penkentang yu ula dap ban jit yu ba unong nong itu lupa nam da ki jaj benrio haga jing em ga jonga ga jong pi ru haba utrai khot aga jing em ga jonga jong pi syam la khot kum tu wat nam ai daw wa pi de gi bapop wat nam ai daw wa pi de gi baklem wat nam ai daw wa pi don bat ga ka perthai wat nam ai daw yo trai ga jing em ga jong pi henry utrai la dep ban yo i lupa nadu shwa ba pinwan asla jing do perthai de namar kata u khot ya pi henry ga shong pat api ha to bi kloin em ban ko ngu haba utrai khot ga jing em ga jong pi ne pi dang continue ban yai ai daw ne yo trai jing im ke jong pi henry hagan ga por lada pi singap ya ga jing khot ke jong try lada pi singo ba pi don kam yo try ga jing im ke jong pi pediang yo try ga jing im jong pi what I daw ko mo Jeremiah I daw bangadang kena ngampat nang ban keren henry shanya ke nyau try lada pi pule na ga khot ka ba nyo ko ong gum ni henry try ula ong yang what ong ngadang kena na ba ha kino ki banga pha yami men leken bat ya ka e ka bangan hukum yami men kren ken what shapting na ka benta jongki na banga long lembat me ya ka ban pelat yami ong utrai ong ga kten ka jong blai hang ning yo i ba ga kten ka jong blai ka ong what ong ba me dang kena namar utrai gen ulong lem long rengkat bat u lau kran ha kano ka benta habo ya abo sngap abo komu ya ka jing khot ka jong try ka jing em ka ju ka kten ka jong blai ong ngangan long lem long rengkat bat me kai baro bun kran utrai gen un sa persat ha ka jing em ka jong kum ju ka jing em ka jong ha ba jong pi ha ba ngi sngap em ka jing khot ka jong try kam dan kam yang ai pi ban ku slai o ngan le kum no la dangan sngap ya ka ne ka jing khot ka jong try o ngan le kum no la dangan but ya ka jing em ka jong abaru try kam dan kam ya pi ban ku slai ka jing em ka jong pi henry shanya au try mau try un ya lam ya ka jing em ka jong pi mau try un yo ya ka jing em ka jong pi ban pendon kam ha ka kam ka jong ngong pi ha mau try khot ya ke apostol habau try khot ya ki senran ge jong syam khot ya ki senran ge jong da ke jing penbor bat ki senran ge jong kim syam ai daw yu ban bot yu jisu shu khot ya ki ta bot yang akila bot kata kala biang dei namar kata ka jing em ga jong am jong piru kadon kam yang ai pi ban syanya hau try ban nom ai daw hau try ngadon kam ban le gan ne ngadang don kam ban le ka tai ngan pen bet shwa la ka jong ga jing em ngan kala ka ba mut shwa nga ong pi kita ke baro i la da pi sngap po try khot ga jing em ga jong pi yai continue bot no yo try yo ba kata ka por gan lach ong pi ga jing em ga jong pi kan sakut bat gan ka perthai dei namar kata la da pi yo sngo bo try udang khot ga jing em ga jong pi tat anu ga klimat la da pi adik sa ki drop la da pi adik ha ka klim la da pi adik sa kano ka tu ka tim la ne ha kano ka benta la da ka ne ka klimat ka ba menta pi yo sngo ni ka kten ga jong blai pi sngo bo try udang khot ga jing em ga jong pi phai no shau try ga ne grang dei ga por bo try nang pendon kam ga jing em ga jong pi utrai ha bo khot ya ki senran ga jong ong pi syam khot ya ki ba hok henday khot ya ki nong tong dok kha ya ki nong krong ong pi dei namar kata ga jing em ga jong ap pi compare tai dan pilong kum no la da pi yo sngo ya ga jing khot ga jong try sngap bot yo try pat hang ta ken ga jing em ga jong pi kan long ga jing em ka ba utrai un thau thmai ya ka wala da pila long man shwa barim ong pi ha ba pila sngap ya ga jing khot ga jong try
pin long kin jing thau bat mai la da pi pule la ar korin kala nong ka ba san ka khot ka khat nyo ka ong ni kata o e udan hau Chris long jing thau bat mai bat tagi eg barim kin do no ong ka khatan ka jong lai ngai scam la da pin IT la ka jong jing em ka jong pi hau trai ka jing em ka jong pi kan sa kala long ka jing em ka bat mai what you I daw la da pi sngo shi sha bo trai khot ka jing em ka jong pi ha ka ni ka por ka ba menta duai phai shau trai compare what nom ku slai o ngan le kum no ngala addiction ha ka ket ngala addiction ha ka drugs ngala don gini ka addiction ha ki ba per ha ka jing im ko jong ngan le kum no la ngan but yo try yo la se ngam la ngong pi wat nom bu ya kata ka men sim ngam la ka jing im ko jong pi namaru soitan upen artatin ya ka jing im ko jong pi un ai daw be ya pi ba o ngan sa kala la shai ngan sa but la shai ngan le shwa kum ne ngan pen thamai shai la ka jing im la de ngan sa pen bet shai ka jing im ko jong ba ro try ngong pi wat jo ai daw ha ba try khot ya pi utrai kan yun sa pentemai om api on pentemai yo la se pila sedang ban kelashi kelai kata ka jing im jong pi pila kwa ban kelashi kela henrai dagi ba bun snem pinam la haju syaju pedek si pedek bet hang ta bet hap de namar kata wat chanya wat ju ong ba ngan sa kelala syai ngan sengap chuangan pen bet syai ka ni ka jing im jonga hadin kata ngan but yo trai hot you try khot yang ngatang ba ngan sa pen bet chai ga ni jing im le de what I daw how try ga jing im ga jang pi la da pi sngo bo try khot but you try yo ba kata ka por kan like am oi pi ka jing im ga jang pi ka long ba so sat de na mar kata ka jing im ga jang pi ka don kam me pi ban shu pen ko ngu ya le de how try te what ju long kita ki ba I daw kumba u Jeremiah I daw oi pi ongo ngatu bedang kena te try ngampat nang te try ban keren ngoi pi utrai un sapen keren ya pi la da pim nang ban keren la da pi utrai un umut ban thung pi kum nong itu lupa la utrai umut ban penon kam pi utrai un le aswa la ya kata ka ba pim pat nang unom I pi kum tu unom penon kam pi kum tu klem sap klem pong utrai un ai pi ka sap ban le kata ka kam de na mar kata ka don kam pi ban sngap henre hak ni ka por ngam jam pen bor kitin ke jong bler kam sham pon bor ke jing im ke ka shong api ban kut jing bot ha to pisngap em ke jing khot ke jong trai pisngap em ke jing khot ke jong trai namar ngo ongi pi kaleng kha ka long ka badang yar ba kaleng kha ke jong trai hende ki nong trai ki long tang kendiat de namar kata sngap ye ke jing khot ke jong trai ngin ye trai ke nya kaleng kha ke jong trai ngai skam la da mun sim jong trai ku ta ke jing im ke jong pi ngai skam ma ke jing im ke jong pi kan IT how try pin sngap ye ke jing khot ke jong trai ke jing im ke jong pi pin nam long kita ki syakri ki ba I daw how try pin nam long kita ki syakri ki ba pun kam ye la de ki ba ong bangan pen bet syai la ke jong jing im ngan le syai ye ke ne ye ka tai ke jing im ke jong hadin ka tangan sabut ye me try la ne ngan le syai bat ke ni ke kam parte hadin dangal atemen ngan sngap ye ke jing khot ke jong me try utrai unom don kam ye pin da pila temen hande kwa ye ke jing im ke pi kat ba pidang la ban yat ban yeng ban tre ne mata ka kam ke jong u ina mar kata kat ba pidang samla kat ba pidang klanya ke jing im ke jong pi sngap ye ke jing khot ke jong trai sngap ye ke jing khot ke jong trai what I daw kumo utrai hu ong what ju ong bangadang kena eu Jeremiah what ju ong ba pi pin sa kelashwa what ju ong ba pi pin sa pen bet chwa la ke jong jing im ke pi la ne what ju ong ba pin sa ba pidang kena ngampat nang ban yalam ngampat nang ban le ka kam ke jong trai hen rengo ong pi la da pi IT la ke jong jing im ke pi utrai hun yalam lenti ke jing im ke jong pi amen de na mar kata ken shu IT how trai shu sngap ke ta jing khot ke jong trai ke jing im ke jong pi bun haga jing im ga jonga ba jong pi kum gi briong oi pi ha bo try khot em ngi kwa shwa te ban le e dala de pinam la ban le e dala de na mar ka tau try shu khot pi kum tu kum ba pi pilong la da pilong bo pop but bet compare try hun pun khot ye kata ka pop ke jong pi la da pilong ba u ba addiction ong but bet o try hun pelai ye kata addiction ke jong pi la da pilong ba addict ha ka drug compare but bet kum tu try hun pelai ye kata na marun thau thmai ke jing im ke jong pi kan mau ya ginong tong lo khai gi senran ge jong open kelai ke she ginong tong breu de na marta ha ga jing im ga jong aba ga jong pir lagi ngap ye ga jing khot ge jong trai open kelai ngi she ginong tong breu om shu ki ba adik ha ki drugs om shu ki ba ya ngobang bar ngi ko protein oi pe hande ka ba don kam ga long ba ngin ngap ken ye ga jing khot ge jong trai ha ga jing im ga jong aba pe la da ngin nom ngap ngi pe ga jing khot ge jong trai kata kapor kan let ke jing em jong pi hang ta wala dangi kwa ban but yo trai ru ngidem la namar da ka bor la de hi em ngenem la ban but yo trai da ka bor la de namar soitan wan bet ban tan ye ke jat jong a jong pi man pen hap
Dei namar kata utrai habau khot upa eu man sim ke jing pen slek ke jing im ke jong ab jong pi kenang bangin la ken man bot eu trai kenang bangin la ken man le ke kam ke jong trai dei namar kata Jeremia habau ong banga ngadang kena ngampat lait ban keren ong ngangan long rengkat bat me la pi sngap ke jing khot ke jong trai utrai long rengkat ke jing im ke jong ab ke jong pi dei namar kata wat ju ong ba ka jing im ka jong ab jong pi ngam pat la te ban le e gani hende ka badon kam ka long bangi shu pen ko ngu te la di hau trai kata ka di ka badon kam ngai skam pi os ngoi ni ka kitin ka jong blai la da ka pi da yo ngoi ni ka kitin ka jong blai la pi ngo bo trai khat ka jing im ka jong pi ka ni ka por oi pi doi shau trai ni ka por pai shau trai ka jing doi ong trai nga hang ni penon kam ya ka jing im ka jong an na ban ta ka kam ka jong me ai ti hau trai ka jing im ka jong pi ngai skam bo trai un penon kam ya ka jing im ka jong pi ku mo penon kam yo Jeremia oi pi penon kam ka jing im ka jong pi namaru la dep ban itu ya ka jing im ka jong pi haswa pin wan asla jeng ka protei utrai la dep ban itu ya ka jing im ka jong pi haswa bu un penlong ya ka protei utrai la dep jet ya ka jing im ka jong pi la pi pule na Efesus kal nong ban kong ka khot ka basau ka keren ya kata haswa bu un thau ya ka protei la don lupa ka purpose na mata ka jing im ka jong ab ka jong pi de namar kata ka don kam yang ai pi ban shanya tang hau trai kata kalau biang agak jing im ke jong ap ke jong pi ke shong api atau pi rai ban buat show trai ban sngap i kata ke jing khot ke jong trai lan ban kentaj i kata ke jing khot ke jong trai ke jing im jong pi kwa ban buat yo trai lan pi kwa ban kentaj yo trai ke jing im ke jong pi ke shong api de damar kata ke jing im ke jong api la da pi sngo mo trai ulong badon kam ke jing im jong pi pediang no ya ke jing ya ke invite ke jong trai ke jing im jong pi hakan ga klik mat ke bang ta bau trai nyo ban le e hakan jing im ga jong pi ban penon kam ga jing im jong pi na man ta kalang kha ga jong ngai scam kalong ga jing gar khu nam ta ga jong pi ban ngai scam na kalong ga jing gar khu nam ta ga jong pi kalong ga jing gar khu nam ta ki we pat bleu dong gar khu pi bleu dong yo ko borom amen